Kani kabangan hikaya pimenta. Ay kertengnya kangan Kren ya hapi di kidak Jingthoh. Ngan Kren hapi di kidak Jingthoh. Tekani kabenta kabangingin ya puson lang hakani ka step. Pinchem hakashiti upol kinong Rome kalenong gabishipaw gadakot kadnyong. Kumta ka jinget kawan dakabayo snow ya kakubor. Kabayalap yaw Chris. Ka jinget kawan da kabayo snow ya kakubor kabayalap yaw Chris. Ngakan mau ha ki jinglet lenti jongi shaki babon ki jaka ha ki por kumbashi pau na khatsan snem menshwa ni sngongo shibon bha ya ki Jingthoh ki bashai ha ki signboard ki maurel ne ki motmail ki babatai yang i hangno bangi don bat sakatno kadang jungai kalentiyat ka jongi wat mentaru hangne ha ka de ka jaka ka bangi long jingeseng ka revival hub ka jongi don ki ba ong bangi don ka man don ka signboard ka ba kham he ante khmat namar ba ki breu ki kulmar ya kalat kalenti ban rung shane tinamar kata ka signboard ka Jingthoh kalong ka ba kongsan ba shisha katno kan long ka jingkulmar ladaki Jingthoh kim shine don bala pendam penluit ya ka ka bala bu ya ka ka bala tho nakan mau ya ka sin ka baningkong banganya kali ha ka sorba Delhi ndai bangalanya kali laslam ala sunang nang katto kat nepor lapoi ban kwa banyak haka sorba Delhi ti natip ya kasurok kabami na kayeng kabangi ngisa ban laitan si kikatu kat ni ki jaka ki ba kamajan ki bangi ngil jumlin tekat badang don ki babatay ya kalenti ya ngam sngo salya bat ngala banyak ay kakali watla ta teng nga kulmar jingmut pan ngasiru ya kajing bun ki kali kajing ya tenro bat kajing hairstead kajong ki tenre ya kawai kesni ya syong kali lang tang mga bat ilok jonga Pastor Sharon tingila day ban let ya siya kajaka ka ba ngimpat na tikna baha bat kumta hagijigi por ngong fish folk hat san snem menshwa ngiara daka map kabala khliap bon sertap ha chi sin play la da be kala air la tap lut ya kayet kali bro koi tikat badang ya dei kata ka jingpet naka map bat kalenti ka bangi ngiyat o ngisngo suk mensin da sngo khan mengi anang manya kali ha ka sorba Delhi kumno ni shem baki Jingthoh ha kalenti yat kata kim hagituki benta jong ka surok tiki Jingthoh hakalenti ya bat ka map ka jongi kim ya hapshu bat hangta ngi sngoto bala baklalenti tenle kumno lahap ya kali sakat ubadon bat jan ya kingklong penban uwaiti ukdo ha istarop uang let sakani kaliang sakadiang alani sakaman but uway pa ang ha nay istarop penibat sakadiang pinget yano ikumbaki kwa yarap ne kishu kwa tang pan pentanam jabieng yang imat ki kwa bangin yamay don ki bala ban ong bakata ka jing kam don shu menta balay namar ngilayo ya ka jingker khu jong ka GPS navsat lani navigational map haki smartphone ki jongi tanrengi shemba wat kata ka map haka phone kapoy alam panban syakilenti bamla ayat kali namar lakut ka surok ni bagaday ka one way nilangat bunsin ong pay kani kalenti banyat ninya da ka kali ka kasurok
kebahe bah kalanang rit bara bakhaduk poi plau ying kibreu ni GPS ong yat bet lapoi pleng wat la don ki Jingthoh ki basai habadang dehi ki jaka bangimpat juyat ni kumpoi rumah penban syaka jalenti hasnong nongwei kibreu ong itnum baki bakla ke GPS map ni letse bangim don data syuk ni ba ngiladuk ya ke network ke jongi hanrai haka bakut mla ban len bakum kibreu ngim syai khmat bat ngim yo i teng ya ke ke ba don hakmat jongi don kapor bangim sngo kumba ni sngo kumba ngim don kam man de pet iki Jingthoh namar ngitip khamba ya kalinti ke bangi ya hanrai kulmar penban arsya poi kumbaong kaktin mot fran saklau literally poi saklau ni mut ban let sayo ni poi saklau ndai besu ong da poi sisa da pet kaklau ublei ubatau yang ni utip ha bangi long ki bakulmar jengmut hakas go start pat big kale tasngeng tangba he nia bet bat kumta ublei ukner yala kakti bantho yaki shipho hukum hakim mauling knyap bau IT how Moses ba on sneng on krau on hikai on penbet bat on adong yaki kon Israel jayu kila yo sundan de Jingthoh ke jong ublei kila dei banchu ko ngo bet henrei ka mangkarong bat ka sadla ubreu kala pelong yaki babon naki ban lindet bat man minti yaki an ki adong ki nisan blei bat kila liat biang haka jingsa te merau saduk syari Babylon haka ni ka benta haka sin ka baar saduk syari Babylon sin ka beningkong tang hari Egypt ula pa yaki nong yacho lupa yaki nong hikai yaki nong syarai baki kin yalap kin hikai kin sneng bat kin kring yaki henrei jur penban ka samsia bat ka satar mensiem haki babun nda ongkum ta ndai bingi Kren yaki jat benriu ki bajngai bahanangi skoku mangi Kren yaka jat benriu jongi ngiru ni samsia ni satar ni rendang ni menti ni long ki bamsha hikai tiendam isu kuman poi sanu hakaya ka babyang ublei ula phano sejala ukon jong u na beneng ban hikai ban penbet ya ka kuri ya ka kenriang mutlop jong kibreu henrei bon hi ubad mudui bat uba ben bat uba wat dong penban ya u kat hado ka bakut swabon kiu ya ka ding na u Jisu yeng na loru lom olip badu pet ya ka nongba Jerusalem badu jauh umat udah yam na kabenta jongka long bahaka wei ka sin kinot wat ban tunjuk ya utrai Jisu da ka baki ke patan ya ka reu auria ban lentem mau ya ka namar kilap baka yangat haka pop klim bat haka taka kentiru uneu blay utrai Jisu ola dem ban pro Jingthoh ayu hamadan kemban pen idak baka ka baka an kamla uhi un sependep halor kadingna amen u plasai ka gospel Yohanes kelenong ka bakat sao ka dakot ka bapra u ong ngalong mga kalinti ka jing shisha bat ka jing im ndanu bala banwan syaukpa latang nanga ndan ubala banwan syaukpa latang nanga latang danga shisha ublay upna bonjat kidak yang ngi kibreu bangin peipang ya ka linti jong ka jingyat ka jongi hakani ka jing im bada ka protei ka bamenta na penengkat kita ki babun kadon ka wei gadak Jingthoh bang akwa bangin solok lang hakani ka por bat kata kalong kato ka signboard
Lani ka dak Jingthoh balas din hakli ka dingtna hakabalasak nartna yautra Jesu kani ka Jingthoh Yones lenong kat kendai ngan penpuli pi naduk ka dekot kat kendai haduk ka ba ar tu ar upilat ulatho ya ka Jingthoh ka ba ong u Jesu unong Nazaret usim ki jiu Bad ula pakwa halor ka dingtna. Sibun ki brio ki la puli ya kata ka Jingthoh. Namar ka jaka hakabala sa nartna yau Jesu. Kalong hajan ka nongba. Ka Jingthoh kalalong hakiktin Hebrew, Latin, bat Greek. Kmi ya kanih ne. Kathi ka bananeng ka Hebrew, kani ka ba hapdeng da ka Greek, bat kani ka ba harum ka Latin. Tiki rangba lingdo kilalit ong yu Pilat. Wadam tho kumta usim ki jiu. Hanrei tho uniu brio ukam bau long usim ki jiu. Pause u Pilat ula jubahap yaki. Yakai ka bangala tho ngala tho. Balai mo balahap day banda tho kumta. Bat kataru hadin jinlai jat ki kentin. Balai bakani kala pendik pensim yaki rangba lingdo. Balai baro saul teli ki gospel Matius, Marcos, Lucas, Yohanes ki Kren ba sapang gani ka dak Jingthoh halor ka dingtna. Hato gani ka long ka jingpen bana ublay. Sapang ka ka bala one lap yalau kun jong u. Halor ka dingtna. Ni ka sulong tang karukom le kinong room. Haba ki pinchitom ya kinong kam snew hakitukipor. Donar tali ki jing shisha ki papaw ting Kren nakanika Jingthoh kabalasa hakli ka dingtna u Jesus Christ. Kabaningkom ka jing shisha. Amdan mano-mano bau blay unum pendan kam. Amdan beriu mano-mano bau blay unum trek ban pendan kam. Ula ukloy ban pendan kam yano-yano ru. Snob ha kan mau. Bakani ka dak Jingthoh kala trekam tang hapo katu kat nipor hadin baladep ban tho ban wa yaka. Ka Bible ke ya tho yang iba hadin balasa nartna yau Jesu bat arngut kirunar la yo sngo kan san yaka jingkro jong uwe na kita kinong kam snew. Hapdeng ka jingkordit ka bamdan pertaisyo. Haswabong dekut mensim. Ola perta kat bakum ka gospel u Lucas kalenong ka ba arfly dekut saufuar. Kikentien kiba ongkum ni ko try. Token maulem yang anda me poi hakahima ka jong me. Snap hai kita kikentin. Ko try. Token maulem yang anda me poi halaka hima jong me. Snap ha. Shaskor. Pelet jingmut. Sim lalinyar. Amen. Yarap lemli yangi. Ula pertatik kumu syakri hakmat lauken rats Sengap ndai bau demand, ndai bau kentu, ndai bau hukum, handai ukro bau Jesu unken maulem ya anda utrai on poi halaka jong kahima. But udah tiknaru bau ni ubala syak sakmartna hajan jong udah ublay. Udah usim kisim, utrai kitrai. Ubawat hadin bau layap. On poi sala kahima. Bat hangta baro ubalayap on yo empat. Dan menurut bakali. Kisngo kumno ka theology jong ka jinget Kristan ka jong pi bat une udah kan ubala syak narfna. Kaya hap mo kata ka jinget belay
Kata ki adong niam ki jong pi. Bat ke jing yo jing pen im ai jong une urunar. Laban ong bu ni usiyo rum to. Ndai bu shulet drung hidala de pem laban ong bu le drung to. Utrang Jesu. Wai tiket you. Utrang Jesu ndai tangkat ta. Udah betin. Udah yalam ya namar balai ong. Hakani kami. Mendon ringkat batnya. Haka paradise. Utrai jang ka paradise. Uai lat. Yau ni uba ndon lat. Baun poi siya ka jingsuk jang ka beneng. Amen. Kumno lek poi kan mau ban kren sepang ka hima ublay. Hakata ka jing kordit ka basok sat kata-kata ring mensiam rumla syo. Jing jingan, jing pang, jing so, jing tar, jing mong, jing ting, jing diao, jing blau, ki jing ki babon tan. Kuno lek poi ban kan mau kita ki aka baro. Ngangai ja pedeng kat kata ka kutlap. Une udah kaj ula puli ya ki jingthoh halor jong ka ding na. Man bau pai so Jesu uyo ibet yakini ki jingthoh. Yeshua han Nazarin melek Yehudi. Udah uju. Subhaya ubon puli. Nang ni syathe. Ketika kerteng Jesu, Yeshua han Nazarin melek ha Yehudi. Jesus of Nazareth, kings of the Jews. Jesus Nazaruz Rex in Davarum. Rex Yanavarum. Jesus Hanazar. Pet bhai ketika jingthoh. Kamdai ka basiya mudur. Mundai ka puriskam. Kadai ka balada tho shisha. U Jesu na Nazaret. Usim ki Jew. Une usatar mensim. Olas ngau tho shai. Bakato lakut ke jing im jong u artet. Ndan lat syo da kumway. Ndan jikermen syo. Stang ka jing yap kaban penkut iki baro. Tehaka ngiu mensim ula pai kloy sya kata ka ding na. Kabadan hajan. Badula yo ye ai. Amdai tangai ka jingthoh. Radai tang ka jingthoh dan kibat ong. Kalau siya tho fi. Mat bakla. Mat penyap yanor mensua. Kadang sakut saat ka jingthoh. Kajing long pre gidan kita gijing arta tin teng teng. Ha? Pipoi sa kasnong gibri empat jui ong ya pipa. Tho. Yat be chati kedau mo. Kedau tu ka lengtang jingthoh baru aro mo. Bau pnam. Yat be chati. Kayo gidan chati. Tang ba hapor pinang pet ka kriang kano krep. Ladap. Ndak keliru kimia sengutho. Jenjaran. Tukum joro ni. Hagadin na. Yeshua ha Nazaret. Melek ha Yehudin. To. Kali ka jingthoh. Let's say ula yo ibik tit do prek. Badu ternem. Haka por belasa nar pernah Jesu. Tang pakanang day tang ka jingthoh te. So tho. Umi tho itu gibuan ban pendat jadi si pairum. Dan reis ngap ya kane. Upet ya ka jingthoh. Upet slip so ne ubasya sa nar pernah haka te ka ding pernah. Bat ula yo iya ka man blay. Hallelujah. Haka renyeng renjot. Jong utau besar saat narpna lem hajan jong u. Karen yeng karen jot jong u blay. Jingem patar kamet lingkhoit kisah narpna. Wat yu temo jong u lapatan ong kitab Isaya.
Dakas nam ka batut na kita ki pansnyat sya. Ki bala penprung jubor halor ka salamat ka jong renjan daka jingjingem snam, daka jingjau snam. Ka kti ka kejat ka bala samtliu. Syarkai ban pet. Ki dak ja syak sempat. Ki ba menang syuk ban batai. Hanrei shi sen pet ye kekmat. But shi sen syak skore ka sur kren ka jong Utip. Utikna. Uskem. Une. Uday. Usim. Jonga. Amen. Tu wat la daw la mat la slem maka bakan jaman sim uni udakai. Hanrei aingo yo blay. Hakita ki kentang ki bakat do jongka. Haki klip mat ki bakat do jongka jingim ka jong Ki kmat jong ki yo ban pule. Ya kita ki jingthoh halor ka dengkna. Kliak kelawan jingmut hau. Ba pleng uneu ba syak yap hang ne hajan. Uday uba kampla. Sngap hai ki ktien na kren ka ktien KhaSI. Andai uba syak peniap. Handai ngong ya pi uba syak yap. Une uba syak yap hajan jong uneu runar. Une tu uday uba kamper. Pek je hajan jong Handai uday uba syak peniap. Uday uba da IT la de. Si sao nete uday us emblay. Bat kat ba udang pech udang itu ya ka long mayan ka jong kat ba udang ngap iki kentien kelak ki bau Jesu pertah kala nang kta kalang dungat ya ka mensim jong kat haduk bau sngotik na hakita ki klip mat ki bakat do bau new day unong pen im ka perthai long sakat balong uniu rius niu la pendem yala de badula raikut ban pai sa Jesu badula yo ya ka jingpen ma lada kata ka dak jingthoh lada kata ka dak jingthoh kala ban pen ya kendo ya ka mensim jong uniu runar nganget kene ka dak jingthoh kalong ka ban ningkong ngaki rukom yalap daki dak ke babonjat kum ka surkren na ka radio ki dak jingthoh haki kot baki magazine ki bahar rukom ki film ke TV YouTube social media bat ki wei de mentangi pendankam lut i kita bar ban yalap sepang Jesu hendrai ka sin ka baningkong hakabala penbenar sepang ka jingpen im kepada Yesus Kristus kalas dang daka jingthoh nalor ka dengkna halor ulum Golgotha nga Shedhem nga sngongo bat nga kmen baka Golgotha kam day ka jing muddur jong obreo kam day ka fiction kumaki ong daka ktien pareng kaday ka ba don sisya kadengkna kaday ka bala jus peniap dusmon yakin nang kam snew bat ka don kaway ka dengkna ka bakam kerpang hakabala syak saknatna ukan rat ujonga ujongi o Jesus Christ bat nalor kata ka dengkna lapen bena ba ulong us im kijiu o patsa ka perthai amen bat kum talala ban penim ya ka mensim raitong jong une uleno tang namar badon batho siapangu Jesus Christ ngamtip laan bu daki kenja angel ka si dan gini ki kanakai ki jokes mo baki ang ba ndlapoy siya beneng te uban up David apostol Petros lan yung don angel rang ba tingam tip la kan jasi shane em kumta ka Bible klam ong tang ba lilay mo ni mudur sipang de te taray don angel ubashim interview yangi mo haswa bangin rung lingba ka kerdop beneng tan raitungin mudur baka don kum kata ka jing jurip ya uni udakat haswa ba unrung sa paradise to angel ulabat bat ka iPad tas ingin ya imagine kam style gen mo isi mudur bat ka slate insya mo to sino fi strat chu fita
Nei pinang kwa na kumta du mau tho ta. Tiu angel ang. Ade. Pila da poi mo. Padai tu la kapor. Pila da poi mo. Tia tho yang ah. Kuno ba piyo ya ka jing penim ban poi sini sa bedeng. Tiu tau X dekat, mentau lo deu X dekat. Nga, dang waili pada kan? Nga. Nga sudua ibet, yau try jisu. Baun ken mau yang andau poi halaka hima jeng ngam sintip pun juga buat is ko khan. Angel. Kum ta pleng. Ti kum no fitip bo jisu dei ubala ban pen im pi. Tau dakat la kham melo mo menta. Itu hok ke pi mo. Jat la poi beneng mo. Sia tu hok le pi. Ngapuli ke Jingthoh. Ka ba ong bo deus im ki jiu bala tho halor ke ding pna jong nga sunget la kanget ya kata ka Jingthoh nga duai la ka duai ha bat mentang nga supoi la ka poi sani ngong amipi ka basulot barhat kata nga supule nga suduai nga supoi kibun kim salong menta kitu ki ba pinang mon sa poi beneng kim don sha with hell kitu ba pinang tharai kan no ya poi beneng kini poi ning kom kon kublik ti pi kide kitu ki bala don but greater batch pi salong menta sapet no jisu itu wang okay nong krong khajana bat kinuti kiban sa poi ning kong ka hima ki beneng amen to angel pada sedang ban tho kan hakapat ipad mo nget ya ka Jingthoh halor ka ding pna utrai jisu to enter sak to dakai wang la kham slang la su thu ta la poi la kwa long dos no kan bu angel dos nga sarai de we ni kisin ran mo jong jisu bala tho e to ka Jingthoh da tharai pi ong no de yonis pi mo tamangam da tikna te manga wangel wong ndai ndai se ti tharai petros pi mo wa kham rang ba na ki shu ong to angel oni tho se u to le habalen ru dang sulen saka tho le seno pi ni tho ti dai da kai ong otemano het pa tho angel ong lada pi kwa tip hado kata de upilat ke uba pha tho ngam langeng nya upilat se ani wo kum ta tu angel balai feeling no wala da ublay upen don kam da ulau peniak ba me ding ban khot yo Moses da ukada ban yalap yo nong yo chulupa bat da ka do kha ban pen kelak ka bamut yo Jona hatu kan ayu ban pen don kam si Pilat ule la don lupa ke ikhtiar don breu bo ublay penem pen don kam amen habadai ka monjong ublay un pen don kam yano ru ngam tharai bo Pilat umut ban yalap sapang ka jinglong si mu jisu haka jing shisha upa tho kumta namarut mu ban pen her serngeu yaki jiu baro baladang don mano gibakam melade bagi dei ki sem un patar yaki lengkhot lengkhai kumbau le mentayo jisu Pilat ula tho ya kata ka Jingthoh kum ka jing maham ka warning pen ban ublay pen kelaya ka bahkan long ka jing yalap ya ka jing pen im haleluya bat kala pen im yau dakat bat kala kanang yai pen im ya barok tinang pok kibadai hok ban sentuit bet shadujok namar ka gospel ong wa apostle Paul ngalong kumne ku mengalong benta haleluya amen yana gizing tap fi yo pra namar ka gospel ngadon jinget benta hau trai namar ka gospel namar don manur mano ba yalap don manur mano ba tho don manur mano kiba Kren don manur mano kiba let ban bo ye ki Jingthoh namar kata kadaw nyenyek ban nyem uway ni ginong yalap kibakraw tam
karibilat hakipor ki bakam menshwa uday uta C.S. Lewis balaong balapan kala Kristan ya une andawla rangba ha ka kerta bat ka bakam pala kalong balapan kala ya hayeng mani ni da unong yalap hanrei da uway ubamnget blay bat utaw day utidi Weldon unong hikay ubastat bat ubapaw na baha hagitikipor laong baha ka way kasngi uneo Weldon ulaben niya ka way kakot kabayalap sa pangka gospel of Jesus Christ ulaben ulak kanto ang ani kato sa pang tao blay ubala syayap nakabenta kinong pop kumbaka da jasi siya bat kani kajing kanto kajing ben kajong Weldon kalapalong yo C.S. Lewis ba on twet bat on puson baha sa pangkabor ka ding na kat ado ba on daklak ka bamut sisendot wat klet ba ublay utrey hakirukom ki ba mayan bat ki ba kalak nganya tu ya pisa ka way kajing ya tu laong ba hakaway ka ri na ya ay kerteng mo kaba persya baha ya kanyam Kristan ya ka jinget Kristan laong ba way ni kita kirang ba sipay laibor yu ba unlet sakat badon set patok bet kembet ikitu gibanget how Jesus Christ but kurup no ya ka Bible but ban penjat ban datang ya ki Bible laong ba ulale ya kata ulayok kem ni ki babon ha ki Kristan ba ulayok ban kurup iki babon ha ki Bible tinakasngi siya kasngi upendon kam ya ki langrut ki jong ya ki sipay ki jong ban patar ya ki kot Bible namar bat ka jing sop kam ing ba mar da jing sop sne no te plat ka jing sop sne patar tar ba bat uneu bhai le yarap lem kan pen patar lem no mauความคลันkumno usen ria Marimat kidan ki Bible ki bala khamdan pui usen ria ndah ba usen ria banyat ika khmut utar da takaway ni kitiki sla le ba kam tu taban bread sinu kumklet hakata ka jingye bun kam uli tap haka plakut anda bala tap haka plakut ulaklet no ekata bala dep thang ni kitiki Bible baro tikata ka kot ka jong uru ulabu no marba uday urang ba sipay ubabun ha ki jingriam ki jong ulaklet kumno kaway kasngi labon snem uyos ngo kaway kami yaw kun jong ba udway nakabenta jong haka kerteng Jesus Christ bat uneo rang ba sipay ulak kiyo ka jing ingkong ka bamlong breu syo udang mot badai ka lok ka jong kabalas dang ban muslia haka jing im jong uneo badang rit ban pen kala Kristan namar kani ka lok jong mensuar badai ka Kristan ti nda habaw mot ban lek ban kenroy ko ngam tip bat da ka jing Kren ka jong ka ong asngotho ba kam tip shisha to lek be chone khon jong badang khatway khat arsnem baru ong kumno matip ban duai naka benta jong haka kerteng jong uneu Jesus Christ baru uneu khna usay yete kot ling no ong mar kaway kasngi haskul ki ong badai ban riam fancy dress uang bat ngashim ka kot jong pi ban riam ko musipay man ngakwaru ban long sipay ko mapi en ladep kata ka drama fancy dress tep ka kti ukna lap ya kata ka kot Bible ya ka slad chi slad jong ka Bible kabala dep kelan bahagam ni upen bet ya ka upule bat upoy hakato ka benta ka baong uno ubanget hao unam judge you jaro banget hao and caught ya ukono blay naba ublay siyam lapha ya lau kun kani ka perthai ban penrem ya ka hanrei dau ban pen im ya ka yones lai kan reu kan yo kalau yones ko nong ka bingkong kumnor kali ingat lang arsla yo ban pule tau kulung tau kena
bat uni urang ba ulet jurung ska kamera o khang ya kata ka kamera o play ka kharki jingkiet o pech ti sebeneng ang mla ya khun ya me mla ya khun ya me pleng me deu blay shisha baru kala krista amen kaba ar ndan ktin ba ublay nang ban kren ndan ktin ndan dak Jingthoh ba ublay nang ban pule ban kren ban tho habau pilat ulah hukum ban tho halor kata ka dingna hakiti ki lai jat ki kintin sapang u jisu lai jat ki rukom kren ulah dapen kita pentikna ba barok kin la ban sko tho shai ya kani ka Jingthoh ka ba utawa halor ka dingna utrai jisu kaktin Hebrew ki Israel kalong kaktin jaka nyam ka mane blay hakiti kisni it's a religious language la ban ong de kaktin paring kaktin Latin kinong rom pat kalong kaktin sanhima ka babatay ya kaan ka sarkar hakiti kipor laban ong ya ka kaktin paring the language of governance but kaktin Greek pat kalong kaktin ka pule puti bat ka culture jong ka pertai hakitu ki jaka laban ong yaka bagalong the language of culture and education bat la penbena bau Chris ulong usim hakita ki laijat ki rukam kren ki kintin naka benta ki benreu baro haka pertai sisam dan kintin hakini ka pertai kabau blay nang ban kren Handrai ka jingkli ka ni kapor kalong la pios no nem ya u hakani kapor bat hato ti shaskor mo ya u blay Kren yang ki benta baro jang ka jingin udah Kren ru hakarukam kabangi ngin suk bat ngin sngoto tang baka jing kalong bangile bam sngoto ne bam sut nyo ya u kibon kibriu kiba khams smart kapule ka kot khubor baje ki kot ka ni ka perthai banya ka ba pusan ya ka tin ka ba im ka jong ublai ki kham nyo kor ya ki Jingthoh jong ka ni ka perthai banya ki Jingthoh jong ublai ki kham nget ya ka ei ka ba don ha ka kot khubor menta ka sngi banya ka ei ka ba ublai ong sapang ka ni ka sngi ha ka Bible kat nungut nangi hang ni kiba kham nget ya ka ei ka ba ngi pule ki kot khubor banyak ka ei ka ba ka Bible ka ya thulupa sapang gini kisngi ki ba ngi im ha ka juk ha ka ba mdan ba buram sho ya ka ktin balaklay bon hi ki bam pe phang ka mut ayu kata ka juban lak ni kata ka yate juta oh re ublay jongi ulong ublay ubaskem halaka ktin ka ba kentang ka ba khoi bat ka ba donbor baladangi kwa ban snowto ya ka ei ka ba udon ban ong yangi ngi don kam ban mlien ka ya Kren bat u tang ha ki jingdwai ne habangi pule ka Bible handrei ban pledging mut ya ka jing don jong u wat habangi ya ngi yeng ne habangi train kita uni ublay ubangi mani uang not ban ya Kren ya slok bat ni namaru nyo bangi long ki khun jong u uhi Ukren shai haka kitab Jeremiah kalau nong ba art kundai kada khat ar bat khat lai nang ta pin khot kerpat yanga pin wan banduai hanga bat ngan jubab ya pi pin wat yanga bat pin shem yanga lada pi wat yanga dalaka dot not jong pi baro hallelujah bon ki kraw perkhat bat ki riu shai ki ba wat bat ki ba puson ki Jingthoh jang ka Bible kim artatin ba ki dakla ki ba pa ha kleng satlak ka perthai hakini kisni ki kdo ba ublay uyale ban Kren shi yai Kren yangi ki ba I kumba ngila set kelut bat ngila tap matla dang mena kata gawi kata yo ha Indonesia ki yo I hasahit beneng ya ka dur ka jong Jisu bat ya ka beneng ka bala play
Dan kiba ang MP katuti ka day kabala siyale kabala siyesna Photoshop dan ray babon ublayo iya kato ulaya pak tin ban jubab haki comment jong kani ka viral video ba ngiyo isisha kaja shisha o simpling o bapelon empat jia i menoro mentau sedang ban pa balai kajutang kajong ublay bat ubreu kala sedang banyak kendo scam try amen ladangin pengo ladangin ang betenghi ban jalong kelut ban jale matla ban ladangin nep score shen ki basyirkai kin wan lap yang ayangi ngila poi mentasyo kajing kordet ka bakraw baga bible kaya tu lupa stang lano ban wan jeseng kumni ban wan ban syong ban sngap ini kajing kren kumni kanum long ka basuk syu ublay play knang kani ka lat jong kani ka revival hub benta knang ba pi pin yo jingkerku ba pi pin ngot pin bam kloy ba pi pin yo igi jing mentoy namar sen kan sa poi kapor kumula ong ka kitab KhaSI bahkan don kan nem sniu syu eka bam ka di handre eka ktin ka jong ublay pinum yo syu eka balay ensa khang eka kan long bian ban kren japang u jisu ban yalap ka gospel u Jesus Christ ban play ka Bible ban ra ka Bible ban puli ka Bible wat hang ni ka ri ka jong ni dan na pedeng jong pi ki bang nginam sya dalai lei ru bakan ja kam ta nan ba ap ya pi ba pinda sya ma pi kanja ka bau blay ap ya pi ka long balada ka ja pinde kumno sedang ban tho ya ki jing shi sha ka Bible hai mau lik liap jong ka do no jong pi hakani ka por let's see dan manore mano na do ne ki bau blay u khot u kentu ya pi shaka jing shakri open kendo e ka do not ka man sim jok pi u convict ya pi ba pin pai no na ka jing im ka ba bra ya ki aka jong ka ni ka protai shaki aka ki ba kanjabaneng ki ba kanjaban sim let's say ula ya sat bat pi la slam menta pi la chu boteng pi la chu pen idao lada don na pi ki ba le kelut le matla kloy kendit ben rew ketia no wali sha bo syaitan nang kan oy ya pi ba thai no shalau blay shwa ba kan der than ya pi lada udakai ubasatar mensim sat uyola jeme tang namar ba puli ya ki dak jingthoh ha ka dengna ha ka clip mat ka ba khaddo artet bat mentau shat kemen dekat jingrisa ka bakrao ha paradise namaru nong pen im jong u pelaja u balai ba pi pen slam nasir ba yo dan gitu ki ba yo eating kren ya ki dak ublay hala ka jong ka jingim hala ka jong ka jingya lenti ka bakanjaman sim ka jong pi ka spiritual journey ka jong pi hadray ki babu teng pat sakarangai ayure hakabaw ksud ula yo bante ban kom ya pi fikin mau bo jisu la hikai da ka parsi sapang ka babet yo sembay hadray tang kindiat na ka bala bet ka saiso shispa sha hadray pau sha bat lai pau sha namar bodu sembahi uhap haki jaka ki bambyang ki bam saiso kisenran kila snowling ngop ha sa pangkata ka parsi ka jong Jesu bat kumta ula pensyai haki bau sembai tau ya ka gospel bat ka kendo ka tau ya ka doknut ki briu ula maham badon bon ki ba yo snow ya ka kubor handrai kim champang namar kim pediang ban kok ngu kanu jat ki kendo ka parsi jong ka babet sembai pikin mau kanu teli kum to sa ka kendo ha ka surok bayat lenti ka kendo ha pedeng kisya ka kendo ka ba jendong namar badon du siap sudah bat mau bat ka kendo ka ba seiso na ki sao tali ki kendo tang ka wei ka ba seiso ka ba mot lai pawa
na ki donut ki badan ki ne ka jingaseng ken le bam sut nyo ya ka ktin balak lay menta handrai tang si pawa ken shaskor ken pentrekam ken pelong do ken pelong snam ya ka kejap ya ka ngut ya ka u Jeremiah ang bakaktin ka jong oblay kalong kabaw lahat day ban ngut ban bam kadbaw dang bam ka snyam makasintur handrai dalarung sati sakpo kaktang kajaw katanam na kadang tray da kabor ban wenglut ya kajakliano wala ka kitab jing penpaw ka Kren chatang ka babam ya kaktin ka ba in ka jong oblay lawan dalam knang ya pis ka ni ka jaka daw man sem bakot ba pi pen bam pen kejap pen ngod ya ka ni ka balaklay ndai klay ni ubreu klay ublay ling ba ka di ka sukren jonga ba pi pen yo snow bat ka long ka jing kerku ya pi ong amen Watcha bagani kasni kanlong kabaset ikai kabasya pendep rukom kabasya pendep program hangne haka revival hub ngimdon program hangne ka revival hub kat bai pen kiu tra yangi ngilong kumta u jisu hi ula kentu haka gospel u lukas lanang prada khochipo la ai api ya ka jingtip ka bari sa pangka hima ublay handrai la ai haki weipat tangkum ki parsi knang bawat ladaki pet kinum yoi wat ladaki snapru kinum champagne kenau blay jongi uyai Kren uyai ken pam uyai ya slok but uyai up yangi shahikai be teachable kongo obey but high kloy shau turn back to him ken mau don arngot kinong kamsniu ke bala sa narpna lembadu jisu away ula poisa paradise tang na marunget ye kidak Jingthoh haka dingna handrai ubat weipat uyo iye ni kidak Jingthoh handrai patiao salya u ben penban yau Jesu ba namar kata ungam jelop sendan halaka pok namar sutnyo ya ke ega bapau tingkreng hakmat ki pelo kmat jong pipat pirai kumno jit hi dalade tang ba jet no mentah wat boteng wat kengsting ya kan ka jingtit jingkang utrai Jesu ya ka donot jong pi mentah bat kumni no hi ngindwai try ngawan ban IT gini ki khon ki shakri ki jong me ngawan ban IT yala dir ngapan ka snam blay ka jong me bakan long pla kan long mayan na pedeng jongi kne ka kti jong ka jing long kenrat ka jong me ha pedeng jongi sandur tmai ma me yangi ku Jesu bangin snow si siya melong oblay jing ki kamba oblay jing ki jing le pla oblay ubanum ino yangi try ngawan ban wan jalam yang ki khon ki jang me baro shenrang bat kante nado kini ki badang red ado kini ki balasan khamtam lele yaki samla ki jongi ki badang dan bon kalentia o mau mer sung ka jing em udang kerhai seti sakmat hanrei bayo ki liat tang si tengpor bat ki ngat kumutau dakat uba kentat ya me syaka dujok ding namar kim patiao namar kim ken snap namar ki kenria nakajing shisha balong mame oh ku Jesu me de uta kajing shisha ka bakrautam ngawan ban IT yala de kani ka clip mat ngawan ban bread ban petlilut yala de kani ka por simti mame yang ilang baro dala de ngimla le klem mame ngimla le ringkat bat me dan kajing kawai ba ringkat bat me dan kajing risa ringkat bat me dan kajing job try ngawan ban pan ba kajing pen im kajang me kanang slay kanang kenrei kanang kersoi kanang long pla kanang long mayan ha kajing im jikini ki khun ki shakri ki jang me o rasima kokora baya shakarayan ngila yale kai laslam ngila ken sting laslam ngila si pendep rukam ka mani play kabusulong tang hakapor bangis ngo ya hap jingmut tang hakapor bangis ngo kelut kam tang hakapor bangis ngo del hap dei fi benet jeseng laslam tan klam let andre hikay yang itry bangin tom ya ka bansi jeng ka protei bat bangin rung sa ka jili jeng ka jing ya dei ka jeng ibat me ban pelong ya me updeng jeng ka jing im ka jeng
ngi raikut ngin raidu nadu mentakas ngi layap la im me mendong udak Jingthoh haka jing im ka jonga ka jongi pau ling ba kalong renyeng ka jonga ka jongi pau ling ba kimat pet ki jongi pau ling ba karukam Kren ka akor ka dustur ka jongi pau tra Jesu ling ba ki jing tray ki jing kta ki jongi ki jing shakri ki jing mani blay ki jongi ai bengin long sisur sidur bat me walai sya yang iko kenrat bagin klet ya me ora sama ku koraba yeshe kese try shimti yang penkentang yang ni kapor bakan sulong bait manga bat mame bat mangi ndan niam ndan jinglek melek ndan kanatang ndan nia mangi bat me mame bat ngi subha pandem lagi klik ki jongki kaprip lagi kmat fokus hakni kapor tang sipor bo jingmut bet cepangu Jesu kat ba fidang kaprip lagi kmat ki jongpi yo iyo ubo uyeng kmat jongpi dei mau te bon yalam ne pi senem dei ni perlok jongpi tu besong ajan jongpi dei mau barakani kapor ukner kti sapi baru ang tuan hanga mapi baro ki batat bat ki bakia ka jingkit dengan penjam ya pi wan hanga ngayeng hakmat ka jingkang ngati jingkang ya ka do nut ka jing im ka mensim ka jongpi jaru ba yos ngau la dau play ngan wan ha u ngan ya khawai mit lem bat u bat uru lem bat nga come on la da pi don ka bakum kata ka jinglong ha ka do nut ka mensim ka jongpi kala dei por ya pi api pin IT ublei usu ong yang ka ka por badon manora mano hang ni ki bakwa ban jet ka ka clip mat ban IT ya dei how Jesus Christ pila julet na ka wi ka jingeseng pila wan ru sanila kat tu kat ni por hadrai fim pat piang ya Jesus Christ kum lau nong pene mu jongpi ba ka ni ka clip mat kadon kani ka jing pun kendo po ka don hot ka jong pi umat sem ba khoi utit jing khang ya pi tada pi kwa ban IT ya la de kani ka por bat ban pediang no yo Jesus Christ ko munong pede mo jong pi wat ban slam peni dak ka bara ila ka kti ublain ker ku ya pi amen hallelujah ublain ker ku ya pi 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 baro ki bala yeng so bara ka kti ka mon jong pi kam saneng ra tang ka kti ka mon jong pi bat penbut yang ne ka jing duai na din jonga ong ko kpa jonga ong da ka bakham jam ko kpa jang yu ba beneng haka kertengu Jesus Christ nga playa laki pop bat nga pan bakas namu Jesus Christ kan sat ko janga nado na shinrong kle hado aslak jat tau tmaya ka do nut jonga nga kam kanti bau blay udei ukpatrai jonga ban ngalong kon jong u Jesu long unong panemu jonga bat kasnam koridor jong kasat ko jonga baru mensim bakut uyo lut jonga nado kani ka clip mat ngalong Jingthoh tamai ka kerteng jonga nado mentakas ngi la pendam haka kitab ka jing im hang te habeneng la da jasa kat bajaya nga ngalong jong u Jesu ngalalat na ka jing yap ka jing im komuta udakat aka ding pna ngapoy ha paradise nado mentakas ngi nga kular ngan im hok ngan im khod ngan ko ngu yame ko bless bon Jesu mamalapan im yanga hallelujah amen bo il kakti ke jong pingan penduai kerpang ya ping ni kapor bo no e kakti jong ping try nga wan ban IT gini ki khon ki jong mission rang bat kante nado kini ki bala san ki bala long ki men
But kilong rang ba akabakan jaman siam reki ba kloy ban yeng but ban rededicate yalade. Hado kito ki banang suwan mentakasngi. Hado kito ki banang su IT ningkong yalade kani kasngi. Shimti yaki ko Jesu. Sat yaki dakasnam ka ba koridor ka jang me. Lingke yaka buram. Bat yaka jing ya jan rikat ka jang me halor jongki na do mentakasngi. Reason dong yaki hakalong hok ti blay ka jang me kedup piam yaki but I bikin im na do mentakasngi. Hapne jang me. Haka Jingtum ka jang me. Walisya yaki kokan ra bakin kerja din nang ne. Hanrei manado mentakasngi. Kilong bet ki jang me. Ki im ya ka jing im ka batamai. Ki don ka jing ya day ka bajan bat me. Tranya IT ya iway pe iway na ki sankti ki bala lut ki jang me. Dari sumar sukher mame yaki. Kerku yaki try. Penkup bor mame yaki. Bakin im tang na kabenta jang me. But syu nakabenta ka ni ka percaya. Pelat yaki. Niki jing melin ki berim. Niki jing rai ki babakla. But niki jing sniu ki jing pensyoy ki baharukom. Ay bakin san na do mentakasngi. But bakin syakriya me. Net bat mensim. Nang penroy, nang pensoy, nang kerku yaki. But pelong yaki. Kajing syay akan ikapercaya kabadum kat ni. Kilong ki jong me na do mentakasngi. Nga kerku yaki. Dia kajing kerku kababahatam ka jong me ku Jesu. Hallelujah. Kaburam nga ailut siya me. Mensim akoit men yo alut yaki na do mentakasngi. Penslek penkerpang yaki syalade. Kilong ki jong me. Hallelujah. Amen.